Nakaliang kejonga kumu presiden jongka Jaintia National Council dakamensem kaba sngusi dakamensem kabadap dakajing sngu yamram ngawan hakmat jongpi kinong song jongka beri uhnyau trap bat khamtam ya kinong song jongka di Jaintia kaba i kejongi ban itu sepi ban penpau sepi kipai ba ka kaba lajia yangi kinong ilam jongka JNC Haden bangi layo i baladon kejing pedibor ba kejing syak thambor jong kiri upai ba nadu kinong song jong ka snong rim bat kinong song jong ka ilka sutengah ni na kaliang ka JNC da ka we ka mensim kata ka long ban ai bor ban ai mensim ya kini ki prado ki prasnam ki jongi ki ba syak thambor ngila mi na po cleariat ban lek sya kita ki jaka ban ai mensim ya kini ki prado ki prasnam ki jongi henrek kumba yu tudong beseng habangi poi ha kesnong simen mah kabangi khot ke umplang ki polis kila cross yangi da ki kali ki jong ki kumba kila ya kumba ngidai kita kila no la ne ngidai ki nong pentrim habaki polis kila ker sodong ya ke kali ke jongi kila kem ya ki dekhot ki jongi bat yangaru kumu presiden bat yu general secretary ya hadun riumut ki dekhot ki jong keseng kila syakem bat kila bom kila tit lati ya kini ki dekhot ke jongi ngidap da kejing sngo si banyo i ya kene kejing long agresif jong ki polis Mekhalia ki bom ken snapshot yangi kum kinong ilam seng balang bat kila kem yangi kum ba kem le no ka henry ka bapen sngo si shushu yangi ba ka sarkar jela kahaban wanra kerpang ya kita ki polis nado dapo Garo Hills ban kem yangi kinong ilam jong ka JNC bat ban thombor ya kini kinong song jongka ilaka nongkle bat jongka ilaka sutengah habang ke bajah ketu kesengi yo i baki pulit jongka distrik ke jongi kilong tangkum kita kinong peni ba unu ude uta usambor manu badai kita kinong ilam jongka JNC bat kini ki pulit napo Garo Hill kila kembe jengi rengkat kitiar siat ki jongki rengkat bakila phongma selede bat ngingi ni penrem jur ya kene ka jingla jongka police department kibala yo bor na kita kibahalor na market kum habangi persyang bani kran bat kini ki pulit balai pikem ngingi halor tenu konong rim pikem ngingi ki syuong be jingi ngim tip henrengi la yo bor na kibahalor susu habangi pet ya ka ka bajia hapo ka ilka nongkle ka penpau syai kedar ya ka jinglong jingman jong kene ka sarkar bakane ka sarkar hakadur jong ka development kala kini ya ka jakpo jong ki nongrep ki bajurep haute ulum serman kala kini jubor ya ki jaka ki puta jong ki nongsong snong jong ka ilka nongkhle bat ki wepat ki ilka ki bodon ya ki jaka ki jong ki hapo uni ulum serman bat om tang kata milio iru baka sarkar kala penpai kala penpra ya ka jingede ya pedeng ki arteli ki ilka perkala penmiru ya ka jingye khajia put hapo kin pedeng ki arteli ki ilka kabade ke ilka sutengah bat ka ilka nongkhle kene ke sarkar jela ke jongi habangi pet ya ke bakal le kamdon shu ya ke jingle rain lene kamdon shu ya kata ke jing yitiblam habakane ke sarkar kala le ki kam thombor ki jongka lengba ke police department bat kita ki mafia om shu habari henry kene ke sarkar kala le kene ki kam habashit habarang nilai i hadukat no ka jinglong agresif jong ki pulit ban khanglat yangi kinong song yangi ki ba persya ya ke sirisimen berkenihi ke pedisai bakane ke sarkar jongi kambe ke sarkar ka bapet ya baro arliang hande ke sarkar ka banok siliang ni kwa ru ban bu ke jingkeli ke basai syau home minister badan buram jongi usar Preston Tensong nilayo i ba ula kran na kilat pathai ku bor ka ba ong ba om tang kinong persya ki badon henry ki don ru ki bakershan ya ka Sri Simen ha kata kasla ka ba ar ka jongu henry ke ba ngi kwa ban bu jingkeli ya home minister jongi kalong bahalor kanu ka kendon ba ula pha kem ba upha detain yingi kinong ilam ka JNC na ka benta ban simbenta hagane ka public hearing bat balai ka sarkar jela ka ban pha kerpang ya ki pulit napo Garo Hills ban kem yang kinong ilam ke JNC
Bat balai ke sorkar ka phak bom phak tit ya kinong kersan public hearing. Bat ka airu ya ka VIP treatment la ne ya kata ka jing ka jing yada ka bakarpang bat ka jing treatment ka bakarpang ya kine ki bakarsan. Manu ba ai bor ya ki mafia ka Shri Simen ban klong ya usurok jong ka PWD pilayo iling ba ki lat pathai ku bor. Bakat ba ke sorkar kadang kular ban wanra ya kata ka roy ke par hapo kesnong ka thain ke jongi po ka distrik ke jongi ngiyo i bakini ki mafia jong ka Shri Simen kila khlong wat ya surok ubaran kam ya ke jing pen bha pen miat pen ban kini ki mafia jong ka Shri Simen kila khlong ya ne surok bat ke jing kili kelong mano ba ai bor ya kini ki mafia ban khlong ya ne surok bat ngila i ba ke jing khlong ya ne surok kala kata ya kinong le kinong wan hakato ka thain ban ngile iru ba wat kiba armet ru kimla ban poisuk poisain cha hospital haka jaka bakin yo ban le su ki hab ban wanra kali da ki bepat ka kali ban pois po ki hospital kani hi ka long ka e ka bamla ban pediang bar ka jingkli ka bakrau ngi kwa ban bu ya ka police department khamtam ya home minister badan buram jongi usar prestot pensong mano ba ai bor ki pulit banetre bar kini ki mafia jong kane ka Shri Simen ban mano ba ai bor ki ban kawang mau ban penjulor ki kali ki ba thmu ban le ka public hearing ban mano ba ai bor ki ban penmensau ya kini ki mathmu ban le ka public hearing bar ka sorkar kam dan kam ban pensyai yangi halor kane namar ngi tip syai badai UCM dan buram jongi usar Konrad Sangma u deputy CM jongi bolong ru home minister usar Preston Tengsong bat u deputy CM jongi banapo jainte hilu masnya bahalang dahar dei kine kiba ai bor ki pulit bakin long agresif hado kato yangi kiba persya ya ke public hearing bat nilayo i lengba ka jing sepriang hakilat pathar kubor lengba ka jinglik jong ka we ka audio clips ka jing ekran phone jong we ubatmu ban le ka public hearing jong ka Shri Simen ban kersan kala pau syai lengba ka ne ka audio record ba kala don ka jing thit briu ka ba 1000 8000 chikli da kane ka da kini ki agent ngila banong jong ka Shri Simen ki badai ki prado ki prasnam ki jongi bar ka jingkeli ke bangi kwa banbu ya ka district administration ya ka state government as a whole ka senjam ke bak sarkar kan shim halor kane ka jing pendon kam jong ka Shri Simen da ka bor pisah ban yurot ya ka hok jong kinong persya bat ban pensengap jar ya ka sur ke jongi kinong persya upai ba ude ban syai ya ka jing thmu jong ka NPP ka bayalam ya ka sorkar kane ka parti ka kwa kang ban ka maispa nambo jainte hills bat penklaim ya ka parti jong ka bat kam selia shu wat ban thom da ka bor tang ban ka maispa bat kane ka sorkar kam de ban klet balada upai ba uyelong kawe kam don jing yangi bangin penklem bat ya ka sorkar ngilayo i hak kejingje haki we ki state jong ka India ka jongi bat syaki we pat kiri le dangi don ya ka jinge teli bat ka khubor ka bangi kwa ban pha syaki MLA ki MDC jong ka rilom jantia balai philong tang kinyang ko ngu jong ka ne ka sorkar ka bala elam da ka NPP phikhen kordor ya ka parti ka jong phi ban yangi upai ba ubala pengkub bor ye phi ban long kum kita kinong ya sai ain lene kum kita kinong mikmat bat haka jing sngotu ka jonga kumunong elam jong ka JNC ba ka daw ka ba pelong ya kini kinong mikmat ki jongi bakin nom khen snap yangi ki khen bangi de ba ki khen be ba kinong jantia ki de ki briu ki ba bek pisa lene bangi bek ya kata kasbai ka rupa pat ki ong kamat ya jot kamat ya yap shato nama randa la poi ka election ngin sa aya ki da ka pisa bat kin saklet ya kine ki e baro ba ka khubor ka basyangi ko ban pha sha ka sarkar ba upai ba ula ban klet ya kine ka bala ngila syamat ha kine ka public hearing ba phila kem yangi phila pensngap jare ka sur ka jongi phila yuro yangi upai ba ula ban klet hendre ka JNC dalele kanum la ban klet ya ka ba ka sarkar ka la ben le kho yangi bat ngi kum ka JNC ngin ya penken mau ya upai ba ya ka ba ka ne ka sarkar ka la don bor ngi kum kinong song jong ka Rijaintia bat khamtam jong ka East Jaintia Hill district
mat kani ke jingle jong ke sarkar jela kam de shu tang ke kam thombor handai kani ke jingle jong ke sarkar jela kala pengkhen ya ka riti terekam jong ka ri India ke jongi leneng la ban ong ya ka constitution jong ke ri India but ni kwa ruban ong sha ke sarkar bangila yo I ya kirkom terekam jong ke sarkar kumno ka persyang ban pendon kam da kata ka bor ka jongka ban yuro ja ka hok jong pai ba handwe ngi kum ka JNC nginum sengap jat ngin setu kilat kilenti kumno bangin yekhun kumno bangin yeksat yeksar na ka benta ka hok ka jongi hawat ni yo I ba kilat don ka kubor ka bami syakilat pathai kubor ka baong ba yaj bet ka public hearing jong ka Shri Simen handai ke JNC hi kamla ban priang ya ke ke jingkam ba ka public hearing kalong ka bayat bet nama tang kinong kershan ki badon ha ke ke public hearing yingi kinong persya ngila sya yurat bat ni kum ke JNC ngimshim ba ke bajia ke de ke jing syarem ke jongi lene jong ki nong song snong ki ba persya ya ke Shri Simen handai ngishim ya ke jingla jong ke sarkar ke de ke jing yurat bat ke jing pensengap jar jubor ya ke hok bat ya ke sur ke jongi kirit kiria bat namar ke jing syarem kadai ke jingkut no jong ke jing ile handai ke JNC ke shim baka jing thombor jong ke sarkar yangi kum kinong ilam jong ke seng bat dikipat ba bat dikiwepat ke seng bahalang kane kandai ke jing sedang jong ke jing ile ke jongi ba kumno ngin ile bat kane ke sarkar mentang ile yo jing seneng shibun na kane ke sarkar ngilatip ba kumno kane ke sarkar ke terekam bat ngikum ke JNC ngin sa yekhi kat kibor kibadon kat kilat kibasya yang ingin sa persyang ban wat kilat kilentina keleng saudong ban pensengau ban dawa ya ka hok ke jongi bat kipai ba kimde ban sya elam bakla hakasur ke banang nei nang tai ke ba persyang ban penpai penperai ke jingi teli ha pedeng ke JNC bat kiwe ki seng bahalang ha pedeng ke JNC bat ke ilka setengah bat kinong song senong jang ke ilka nong kli ngingi keren da ke basyai banginum song klikti nginom kon randin kata pedang lek ben ngingi kata pedang sempat pedang tiet ngingi kata ke mensem ke jongi kadang rohem bat dalele pinumla ban pensengap jar bat pinumla ban pelip ya kene ke ding ke balame ha ke donut ha ke mensem ke jongi kum ki sipai jong ke JNC bat kum kinong ilam jong ke JNC da kene ke kubor kuat ban pak sepi kinong song senong jong ke beriu nyu kerba pimde ban duk mensem ke JNC kan yang scam habaro kini kisni ki banang wan